Hadian katu kat Nipur banakaliang kibor pulit ke East Khasi Hills District kila penlong ya ka crime scene recreation haka kat santarik ya yong arhajar arpo hunriu daga bayan lamlang yo Kennedy Concert ubala kedau don ketiban peniap ya ka kong elang pawa ki bahayeng ka kong elang pawa kila lek banya kendu yo ba Vivek M IPS SP ke East Khasi Hills District ban wat jingshai halor ke jingja ya kate ka bahayeng jongki haka crime scene recreation ki pulit ki yalam yo Kennedy ban lek kedau ya ki jaka ki bola yalam ya ka kong elang nadu ka sngi bala kenja ya ka kata nadu ka arpau tere gulber arja arpunriu haka bala i ki baro arngot hadukan sha bat kamadien hayeng kemi u Kennedy kumban syukdo baya ka met yap jong ka kong elang pawa la lap na ka wa duot ka badon hak haput ka snong nong ra bat lapalang haka bala song ha plastik haka hendriu tere u yong arjar arpunriu ki bahayeng kila ong bakim sngola nget yak jing pentep ki pulit baka elang kan don hadu saus ngi baru Kennedy hadien bala kenja ya ka nadu ka arpau tarik leber arja arpun riu shu ki bahayeng kila ong bakila debbu jing mudoi haka arpau wei tarik leber arja arpun riu harenja police station halor ka jing ja ka kong elang ka badon ru ka jing duna haka bor perkhan Lakadau ha kajing mudoi baha ka arpau tarik leber arjar arpun riu kalau ong bakan lech ki bahayeng ha RR colony renja kumbah ka por lai siteng no pai sngi haba kamuan pai shu la phone che ki bahayeng ha RR colony ha ka bakili thu baka elang kala mi no ha ka por kumba sau baji ai hadien bakala dabdi sha ki bahayeng kila wat ya ka ha ki benta kan nong thamai hnrei omlap shu ya ka bat na kalyang ki bor pulet kila pha jing pentep shakilat pathai khubor hadu ka arpho pra tare ulbe arjar arpun riu halor ka jing ja jongka ya ka bala kdo bakala ja nadu ka arpho tare ulbe arjar arpun riu kumban syukdoru bau Kennedy ula syakam haka sitarik yayong arajar arpun riu nak jing kedau don keti bola penyap yo hybrid kun sweat ubadang nyau snam karta kabla ja haka pratarik urisau arajar arpusan hayeng kemi jong u shu ki bahayeng kila ong baki pulet ki ong ba u Kennedy upla ba saus ngi ka sa bat u haka yeng red hajan yeng jong u bar haka jing bam biang ka bor perkat kila ong ba om sngola mudur kila ong ba hayeng hap keren kum yai khlung bat ka syam jing e ban keren bat le se uber ngam yaka hadin bangilayawan kendu ya ESP mentan ka jan mer iso tenat hi ka kubor ka bangi yo ban keren bat i wat lada ka long liet ka bangin yo ya ka kubor ka basyai ka daw ka long ba ka elang pawa ka laja nadu ka arpau teri ubnai march jong usnem arhajar arpan rio Henry ya ka FIR la dek file nadu ka arpui teri hi kum tu hi marbot ka sngi arpui teri march arpau arpan rio ka slem pate ban yo ban penmi shakilat pathai kubor kami hadu ka arpau prateri te Henry in between jong ka tapat PE hadu en rio teri yo kem ya ka met ka jongka yo la yo lap no ya kamet ka jongka hadin bala lap ya kamet ka jongka na itu irot wa itu iwa duot iba ki ong hapdeng jongka la palang bat ka nongra mo ti hadin bala lap ya kamet ka jongka kum tu ki mi ki khubor ki ong ba ong itu ya kan ka brio ka wandi isya dukan jongi bat uta bat uniu Kennedy ti Henry ka khubor kala mi na du arpu pratring ba nakaliang ka jongka kibor ka jongka an kila ailat ban release no kanya ka khubor Henry tuang isusi ba kami hadin baki itu hadin bakam don shu Henry dia lada ompat shemla syakem u Kennedy haka shitarik arpu pratrik gidang yo ya ka kubor kila yu i bala light ka kubor bala pelaj leng ba jong kipulen lada arpu kendai lai po lai puwei kumta ki yo bani thu ong yu i kani ka briu baja kawan di syahang ne dukan jongi bat uni u Kennedy laning yu i ka baka yai leng ti kini gisngi leng hang ni hang tai lani namar bakat kum ka jing yakran mentan bat USP bat rengkat bat IDSP ki ong ba Kennedy pensa ika ha ita ikam rarit kum bala ong hi ka kemi ka jong u Kennedy ba usa ha ita ikam rarit iba uklam sa shu hayek la kum bakat tu kat ni tip kat nu benai la ni kat nu tayau te yakaru pensa hang ta ka long surprise yang i paderu ban tip ya kata ba kum no kala ban syong hang ta sau sngi bat u ong bala kum no muru sau sngi ka sa bat u Henry nabar bakade ga briu ka ba mne ban syong tang shi jaka be namar ba wa ita i jing long khlung ka jongka namar ba ka don jing duna ka long imbalance mo ka met ka jongka bat ka bor dei tang ka met long ka bor kan mau ka jongka bat ka ya ka yeng ka jongka ru ka long kum ka khlung Henry hapdeng jo kita hakini gi benai gi bala lek habaka lek ka wan shanu katib ban lek shanu bat ban pai bat ban wan pai shanu bat ban wan pai she ying pat ko
Tika itu ba iki bahayeng ke basem ki perlok ki parajor ki jongka. Henry ka balong kendit yang ngi kalong bakum no ti saus ngi kayo ban sabat uniu Kennedy. Kala ban long ba open bi ya ka kala ban long bu itu itaw ka bakayat bakayeng lani bakapoy sarenja badon ki bahayeng. Lani hangnu itu ika ngidang wa ya ka jing wat benya. Tikum tahi kadai ka jing kendu ka jongi bat SP kalong ba kindang yai budin ban keli benya namar ba ula don hakti jongki. Ti kadai ka bor ka jongki ban keli benya ai u bangin dang tip khamsai. Ti yamnehi teki itu yang iba kalong komta ti ngiru ngim syam lahun ya kata ka jing itu tang bawat la kata ru Henry pa de ba ula pla komta temo uang basau singi ka don bat ti pensai ka hai tai kamera tingi perkhat ken shanu ka pam shanu ka di ha pedeng kita ki sau singi nang nu ka yo aja nang nu ka yo bam tip ule iu ka hakanu ka tarik bu penyap ya ka nyimpat tip pada ya kata tatakin phi ba ong bangi sngo phala te ngi surprise te kum nu ka la ban sa sau singi rengkat bat hai tai kamera ki ong ba ide kamera rit ti haba ki pai sha kata ka kamera ki ong ba la dangi pe de ka long pe thliu la bai ban yo i mano badon briu hapo ha tinggi ru ngis ngau phala kum no tang balong no ba kam like keren ha ka bapli bor yo sngo ru kam dan ti tip da kanu kor kom open bi je ka ba kala dela bandai ru ba uberngam ya ka kum ni kum tai la ni da kanu kalan tingim pala ban tip mar ngi don kam ban tip ya kata da ka jing phala ka jong bat da ka jing keli to kit na ka bor ke jong ka ani ken mo ba ula don hakakti jong ki menta ki don kam ban yai to kit ya te halor jong kani te phi ka jing so diau ka jing so si kam dei e bo ong bangi na kaliang jong kakur ka nget ba ka jela ka jongi ka imlang ka salang hi baro ka we ngim syam la pediang ya ka ban yai jia kum kini ha ka ying ka sam jongi la ni ha ying sam jong ki we la da dei da uparakur jongi uban le ya kum kene ki kamru ngi dei ban penram ya namar balai kam dei te ban imrunar kum ni ma kam dei bangin kersan ru ban imi kata ka jing imrunar ka bakum kani hadu ban kata ya ka jing imriu ban peniap ya kumban ong no ukeni di lelai ula don buon ki kumban imat ula don hi ki kes ki barim ro ke ba ki ong ba usyolok bat ru akan ju ka poru ba kumta ula penyap yung tu kena udai ru ubriu uba imat umbiang ba kata ka jing long briu ka jong ka ba ula bandon kata ka mensim jong ka jing yaisha ala ne uba long ngan ong kumno ngan ong ba imat ba udai ubriu barunar te ti udai runar lu sim kabu bat dai ki wei wat iya kita ki ba ula itu ba ya ka ba kadai ka ba kelut bat itu so tu hiru ba kan ni ka beri dai ka ba like keren ka ba slon ti ha ka ba un dai ong ya la da dai beri ba biang jingmut perkat tu ong yang lek bu chanu pasong pasa andai ba udai runar tu sim penban dakum kan ni ka kabu hadu ban sim ga jing im jong ka la da saus ngi un syong un sa bat ka hadi nang tau pen yap no ekase oh ngi keli ngi ong ye hadin menu berat ya ka bat ka daw ayu ti kata tikin dang wat bunya swa kim par yo kiru kin sa pen banai kin sa pen banai akan urkom mesep keli mano ba agar urkom punya bi ya kata ru ngimpat yo bahar ya kan urkom ba upnya bi tang baki ong ba imat kadon hi katak namar balik ka postmortem ru ka report 4 yo te ban ong man sa mi hadu saus ni tapi lang tala usu berngem hi lang bo rai la don hi ka ba mut ban le sniu ye ta kadau ka ni rai ma iru long tieng ban mi sabar ya ula ong ya tang sumi ma pha tang su ya tho breu ma pha ngan panyap bai ngan ai lat re pha thrai ba pli long kum tu bai im like kren bam long ba long duna ba anna kum tu ta ma ya le si long tieng amar ka jing long jong iru long kum khlung te pa pli la su ngap bai tieng yam hayeng sam ya kren ilong kumbakren ma ingi ru hapan but kumbakren ma ihi ngidam dakren kumbakren ma ngi ti ma irum stura long hap syuro ba ihi hapan but ba kumbakren ma i de ikren kumno ro ngi hapan le hapan snah ilong kumalong khulung hapan syuro ihi hapan syuro la da isai itiar ong ani kho ba itiar ba pi pen sai ben yaro ti kumta is komen em ma iru da pasar plau la ni da sa jan sa nap hap syuro ihi te ndai ngis ngolongo pada hakadu kat no ula pan penbi je ba insa bat usaus ngi bat bakli in long surprise kaba in yo kum kan ni ka apot pademo kaba hadin ba ila le si ila ai ka tros yo
ma I ai ka trosi us sngi ba in shong gal si imut dur ba ma un sali bu I saying kum ta bro an reklam poi per khat ba de usim na ga jing im ga jong I manu bangin tip ya kata ya kata te ma I tharai mla ra ban don long ba han ting ba hi kata namar ula berngem ba hi kata tengah la mundur ba hi tharai berngem ba hi Kata mar kayin, ma I pliang ilong kum tu te ba I pli tiang ong ya ula ong ba ta sumi sabar tangan penyap ba hi kata kayin red ko sa hi kajan na yung jong ni kuno. Ikli. ni keli ki ong mar khap ta ma ki ong ba ka jo tiga kan ro ki ong ka jo tiga kan ro ba sa ba ki we ru ong kom tau SP Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya